Kublai phi ki viewer session paragani ka video ngan warap yang phi ya ki kubo like kam ti haswa bangan sedang ban pule bat pensengu shupi ya kani ka wi ka kubo like kam kerpa di phi lada pidang tmai ha ka video bat ka channel ke jonga snobha wanam klet bani share like bat subscribe na ka banta ki upcoming lani ki updates jong ka employment news lani jong ki kubo like kam di tomentang ini sedang no ia kani ka advertisement ka district selection committee jong ka west giant hill district ka khon online application na ka benta kinong shnong jong ka ri india kamtam e kibadei kinong shnong jong ka state meghalaya but kamtam e kibasa ha kini ki jaka kaba kini ki post ki like kita kibadei ki permanently resident jong ka west giant hill district meghalaya but kumjuru na kiwi ki benta jong ka Meghalaya kila ban apply na kabta kite ki post but ka last date ka pila ban apply na kabta kite ki post kan dei hadu ka arpsan tarik u February arjar arpsan di perlok baro kamta mai ki candidates ki badei na ka West Giant Hill but kumjuru jong ka state Meghalaya lada pikwa ban apply ya kini ki post ki bangan sapun skau happy subha hadin ba pila ada ban page ya ka video ke jonga apply no na ka kite ki post ki balai ki badai jong ka district selection committee West Giant Hill district wanamap hadu ban dakut lane last date and apply no ha kini ki singi hashwa bakan kut kate katarik itu matang nepe ye kini ki name of the post lane ki kateng jong ki post kebenukong kadai ka lower division assistant com typist available hang kadai level 5 but ka total number of posts kadon hadu live sautali post nagmta jong ki khasi ba jaintia bagaro kadai arpunyo tali ki post including artali ki sport person tikino ki sport person ki bala don banta hag state district but international level kila ban apply ki don ka special post na banta ki sport person but kumjuru ki unreserved kadon rutely but OST nani OSC kadon kui ki post but ka educational qualification na banta ka lower division assistant com typist kan de ya ki candidates ki bla pendep ya ka matriculation lani SSLC pass with a certificate in a computer application but ka typing speed kan de 30 words per minute at kabaar kan day ka male supervisor ka level 5 hiyang ni but kaday tang nam ta jong ki khasi jantia bat karo ka total number of post ka don hi tang kawai but ka qualification nang ni kan day ki candidates ki bla pendep ya ka graduation lani graduate nam ta ki male supervisor but kabalai ka kadang jong ko post kan day gram sevak both male and female kita kabumut na kabta ki kinte but senrang ru ki don na kabta kani ka gram sevak pay level 5 hang neru unreserved 0 kasi jentia but garo kadon light ligi post nagta total hang ni ka de hi light ligi post but na kabta ka gram sevika kani pa de na kabta ki kinte sudah mla ban apply ki senrang dai na kabta ka gram sevak ki kinte ru kila ban apply te pya ban sungtu ba hang ni gram sevak but gram sevika amta ki sevika tang ki kinte ka total number of post ka don atli kata tang na kabta ki khasi jantia ba garo but ka educational qualification hang ni kan de ka matriculation lani SSLC pass with computer knowledge but ka basau ka de ka copies kateng jogo post ka pay level hang ni kan de level 2 but ka total number of post ka don tang ka way nam ta jong ki khasi jantia bat garo hang neru ka educational qualification la ne ka kardan ka bapila ban apply kan de ya ki matriculation shaneng la ne SSLC pass shushu ngine pe na ka banta ka age limit la ne karta ka bapila ban apply ya ki te ki post ki paper ki badon hadu saupui tili ki post kata tang nam ta ki khasi jantia bat garo karta ka bapila ban apply ne kan de khat pra du life arsnem kata hadu ka shitarik benai bankong ajar opsan bat kan don ru ka apa age limit dan ni relaxation nak benda jongi ki ST kata sansnem
kata kabumut na du khat pra du lai pu news nem ngidang la ban apply na ka bentai kite ki post hanang. But ka age limit ang ne nam ta kite ki post under excise registration taxation and stamp forest and environment home police and civil defense and home guard will be prescribed in the office di bangal ong ipi karta kan dei khat pra du lai pu news nem pila da pi kwa ban tip ru pila ban check ya ka details lang ba ka notification ka bangan sebu ka description box na ka benta ka payment la ne application fee na ka benta jongi ki ST ngi haban siu san pho tangka na ka benta ka application fee la ne ka wei ka post di pila ban siu ya ka ne lang ba ka debit kam ATM card la ne net banking kumjuru ka e-chalan bat ka UPI di kumno ban siu la ne kumno ban apply yik di post ru ngala de ban upload ka video di sumpa ban check ya ka tu ka video ka ba ngabu hapo ka description box ha ka ne ka video di ngala de ban hikai pi kumno ban registration bat kumno ban apply ya ki post beper ki balai hapo ka state Meghalaya long ba ka government yo let's say phi kwa ban tip ya ka salary le ne ka pay level je sumha ban bu ya ki comments ki jong phi hato don em ki bakwa ban tip komod yu ta ka pay level 5 le ne pay level 2 jong ka 7 CPC ye hapo ka state Meghalaya lengba ka district selection committee ru kan nom batai shu ye phi ya ka salary re ka la shu batai phi tang ka pay level di hagjing shang la di ban su thu ka pay level 1 2 3 4 5 di ka shong kat kum ka kerdan ka ba ki la phia di la da pi kwa ban tip ru kat no ka salary ngan sa batai phi next video hak be dei bat ka pay level 1 2 3 ter di tangkom tahi hak ba dei bat ka ni ka video di sngubha la da pi kwa ban tip shu ka ba khambania di ngakarpat pi ban download ya ka notification PDF nang ba ka description box ke jonga but sapule ke instruction kumno ba pin apply ya kite ki post henry ya ngala de ban hikai pi kumno pin register but ban apply kumbang ngala de ban ong pi haswa kane ka video e sumpah ban page bhai ki video ki jonga ko we pa ko we khanang ba pin tip kumno ban apply ya ki post ki ba pher tangkatai ya ka bamta ngan EAP khodai shibun ya ka jing polite project pi ban page ya ka video ban permen pin lab ha na ka banta ki te ki post ban kre ba la da pila apply na ka banta kini ki post ki bang la de ban pen sngau shepi tangkatai khodai shibun stay safe god bless you